Na Rympei U ka channel nabynta paidbah Bri U Hynñiewtrep. Kakruwa ka bato do way nagi samla rangbah jong Bri U Hynñiewtrep kata uba chandame sungo ka wala penpau dok buang kumni. Na penpau ka jing sngongu yo uba Thomas Pasa retired Indian Air Force uba longru kum working president jong Khublei Hynñiewtrep National Awakening Movement khanam. Baroh kum spokesperson jong Hynñiewtrep Border Disputed Redressal Forum HBDRF. Kawai ka bangas ngoten natam ya ka jinglong jong ni rangbah kalong bala parasnam bangi ya trailang jong sya phang ka party lemni khro bandrong party kumbalong hiwe ya kan niam ya ka party ni bo syarut ni trei ya kimat ki jura jong ka Jaitbynriew kata uput usam dew ni rangbah uba ong yanga kini ki kentin trei amna ka benta ka spa kanam ka buram amna ka benta ka job ni karem trei namarwa dei ka kamra habangi snautu baka kam kabangi mut bantrei kalong kabadai bat kababahati ngidei bantrei bai wat lada ngim yo nong ngim yo nam ngim yo buram bat wat lada ngi hab ban sya remro ka jing trei kam dei ka jing khot na ka perthei hinrei ka bala benta bala benchet doblei kini ki kentin ki ai bor ai men sim shisayanga lapan kur unew samla rangbah ya kani ka jing sngo jong u kham tam kani ka jing ya khun jong u ban yale ting ban penbor ya ka sarkar MDA2 ban penrung no iki shnang block 1 block 2 siapa ka jela megalaya be jong ni